megalayapost.news. Kawin na kasing balang na Tim Riboy balatip kum ka Riboy People Council. Kalami iskmat ban persajur ya kajing temu ke school ba University of Science and Technology Meghalaya ban kudup ya kito gilong Muslim ki basyabe na Assam hak de ke school ba da ka basim kebu hak kerteng geta Commission Educational Rehabilitation rengkan ka sponsoring budi jongka ke Education Research and Development Foundation. Kane kajing temu ke USTM ban kudup ya kito gilong ying bat kamtam ki kena ban ai cakarik dengan hak ke school ba kade hedin ba ka sorkar Assam kal khanra napang ya kito gi basyong be ain ha Assam. Bat bon na kijai benri Muslim ibawan syong be ain kila kala klembing klemsem hadin belasya kendang ha ka sorkar Assam. Ban persya alor kane kajing temu ke school ba USTM ban kudup ya kito gi pedwer na Assam. Ha ka ke school ba bat kamtam ban ai jenang jistat ya ki kena ki belasya be na kito gi longying na Assam. Kaseng Riboy People Council kala penher sundon da kajing tho Syau Deputy Commissioner ke Riboy ku Abilash Baranwal ban kerpan ya ke Bor Sunsiar District bakim dai ban ailat ya ke USTM ban le ya ke kam da ka basim kebu ban irap para brew haka kerteng ketika Commission Educational Rehabilitation haba keren sikilat pathai ku Bor Presiden ke RBPC uba Jason Lennox Nongrum long bakaseng ke persajur halor kene gijing temu ke school ba USTM bat kene gijing temu ban kudup ne ai je karit tengen ne kito gi balasya be na Assam kalong be an bat kamtam ke USTM ke don hauput usam ke Meghalaya ulapan pauru da ka boong balada ka USTM ka kudup ya ki kena ki baladu ya pule putih hadin beklesya kendang na Assam ke ai ke banja ya ki kena na Riboy ban na ka jela Meghalaya hak babun na ki kena kim kot Bor ban pule sya ki kedan ki basyaneng na ka daw ka jingban jong ka jingdu jing kedu ban mentapan ka te ke school ba ka temu ban kudup wat ya ki briu ki ban syabar ka jela ha ka te ke school ba ka badon hau put usam jong ka jela Meghalaya to nagaliang jongi ka Riboy People's Council sengkmi matagasni ngiwan bani kendu ia Deputy Commissioner jong Riboy habidai bat ka jingtip jongi kumaseng ba ka ka baja po Assam manta ka bangila ban saki lombaki lat thai kubor repair karang don kane ka eviction drive ka sorkar Assam ka be ya kita ki nong sesnong ki be sa be an kita ki illegal encroaches haki benta ki ba repair jong ka Assam bat kumbangila ban saki ba hak bakum kane ka development kita ki ba syong ba yasa po Assam ki ba hab ban mi na ga jaka menta ki prasyang ban wat ki jaka ki ba kila ban ri tengen ki shelters ki jaka ki ba kila ban syong sa bat kum tar ter te hab kum kane kapor kum ka seng nyidap da ka jing sngokhia ban yo sngo ba ka University of Science and Technology Meghalaya USTM ka bangitip bat ka ERDF ka badi ka sponsoring body jongka ka foundation kum ka seng yo ka jing tip ba ka USTM kan ai ya kata ka lat ka kabu na kamenta kita ki baya syakbe na po Assam ka balatip kum ka Mission Rehabilitation Education hapo jong ka mission ka USTM ka ERDF kan ai ya ka lat ya kita ki longying ki baya syakbe na ketika jaka bakin pule bakin syong kin yasa hadu menin mene kai ka bakum ka seng yo jitip long ba imat wat ki jaka saru kanika school ba kala dang penkrek mentah tikum ka seng nyidap ta jing songkhia but on records hakami jong udisi ngiwan ya ka banbu ya ka jingtho ban persya ya ka bakum kini ki jigmut namar ba ka USTM ka badai ka Shilem aji kai hapo uput usam jong ka district jong ka jela ka jongi ngimkwa bakum kini ki kilat kin lej syabar jong ka boundary namar ba balingi keren ya kata namar ba ka data hi ka keren ba ki students ki badai na ka district ban ka jela ka jongi ki babun ki badai banyo ya kata ka hok ban pule kimyo namar ka jingbom yo kita kilat kumba ra ya kan ka initiative menta lomba ka USTM ban ai kata ka shelter ban rehabilitate ya kita ki besyak be kalong ka ka bomla pediang namar ba ki balong genuine ki badai banyo kimyo kita ki illegal encroaches kumno ngin rehabilitate kita te kan ka balong ba ka bakum ka seng ngipen pau ba ka don ka hidden agenda ka jongki kalong politically driven but kum ka seng nginom ailat ya ka school ba USTM ba kan ai jakasa ya kita kebiye syong sa bean haka Assam bat kumba kelong mana kasi kaji kan modisi kalong banginnya coordinate ya kan kam rekat bekas district administration nyala kentu yudisi ro ba unjum kya kan kam urgency kini kam ki bahaban le no kamar ba kan jing long jingman jong ka district jongi ngimtip ba manomarung manobami ngimla ban identify tan kamtam hak bakum ketika school ba kebadon rekat ketika jaka sumar ka PIMC PIMS
yo kinwan hakadur jeng kinongpang kinwan hakadur jeng kena pule ya kane hai kala bendon kajing penbet I kumbakannya kalau organize ba namar ba lada u chancellor hi un keren ba ngan ai ga shelter which means un ai lada doni ga jingmut ngam tharai jendat ho aki social media aki post ke balong official ki jong u tedi na kata gadau kum kaseng managa singi on record iwan ban persya ya kane bat ngingi scam ba sarkar kan UI ya kane ka sarkar kan UI ya kane bat kamde ban sengap lada ngipet ya UCM jong ka Asam umle ran ban keren na kamta ka hok jong ki trai muluk ki jong u lada uang ba omsya bantu ban kenturput aka jaka Asam which means umsya lada hapan penukam iki force lada hapan penukam iki police lada hapan le kanor ule te ngi doni kan ga jikmilti ba u chief minister jongiru un shim ya kita kiju ki senjam balada kanu ka institution kaba purpagit ya kita ki agenda ki ba per ki balong ri ki jong ki ba kum chief minister ude ban UI ya kane bat ude ban le AA ude ban shimkam kata kadika kajing sungo nakaliang jingi kum kaseng Meghalaya Post.news